ktien kaba ngi phai sha ka bynta kaba ka jingnoh synñiang jong ki trai kali bad ki nongñiah ha ka imlang sahlang, nga sngew ban ong ka long kaba khraw haduh katta katta. Namar lada nga kren ïa kata ka long ki don ki khep kiba nga la sakhi da la jong ki khmat ba ki nongñiah kali kamai ne kita ki kali kamai bunsien ki kylla ambulance ha kajuh ka por. Ki kit ïa kiba pang ba shitom, ka don ruh ka khep bad ki kit ïa ki mat ïap. Te nga sngew ka service ka jong phi ki phi ai sha ka imlang sahlang ka hap ban dei ban ïaroh. Hooid, kin don beit ki jingduna, kin don beit ki jingujor hangne hangtai. Hynrei nga ngeit skhem ba lyngba ka jingdon jong ka kynhun kaban teh song, ban pynbeit jingduna, khnang ba kan don ka jingïajan bad ka jingïasngewtynnat bad u paidbah u pyndonkam ïa ka. Don uwei u paralok jong nga ba buh kali kamai na kawei ka district, nga ym jer kyrteng. Nga nang kylli, ong ba tharai phi im bad phi kynshew ban pyndap ha ïing ha sem tang lyngba ba buh kali kamai, ong em. Ngam shym la khmih lynti ba ngan ïoh na kata kali ba nga buh, ba ngan wan ai jingkamai ïa nga shimet. Hynrei kaei kaba u ong ka long, ïathuh ba u nongñiah ka kali jong nga u hap ban bsa ïa hynriew hynñiew ngut ki para kum u hynmen ban kit ïa ka lyngkor. Bad kaei kaba sngewtynnat u ong, haba nga buh ïa ka kali ngam khmih lynti ba ngan ïoh nong, nga buh ïa ka kali ka long shi bynta ba nga ai kam. Kaba ar u ong shi bynta ban ai jingshakri ïa u paidbah. Te nga ngeit skhem ba ki nongñiah kali bad ki trai kali kin shim ïa ka la jong ka bynta ban ïai bteng ban ai ka jingshakri bha tam ïa ki paidbah jong ka jylla bad jong ka jaitbynriew pyndonkam ïa ka. Ngi sngewthuh phi ïakynduh ïa shibun ki jingeh, khamtam nga ïohi kito ki por ba khang dam, ki jingud jingnam, khamtam lei lei ka la kiew sa ka dor jong petrol. Bad kawei kaba ngi ïohi ka long ki bun palat ki khajna kiba ki trai kali ki hap ban siew sha sorkar. Haba ki bun ki khajna, kiew sa ka petrol, khadduh khadwai, ka bai kali kan kiew lang, u paidbah un ud. Kaei ma kwah ym pynsngew ka long ha jingdon lang jong Bah Sanbor. Ïoh lehse ka don ka lad ka lynti, sngewbha peit lang ka jingeh jong ki trai kali, ki nongñiah kali, khnang ba khadduh khadwai kan don kata ka checks and balance. Namar ka jingïabit ïabiang lang jong u paidbah jong ka jylla baroh kawei. Te nga ngeit skhem ba kane ka kynhun kan ïai kiew shaphrang. Hooid, khyndiat sngi nga la ïohi ki don kiba pait palat nangne nangtai, hynrei tang kawei kum ka jaitbynriew, khamtam kum ki shakri jong u paidbah, ngi hap ban ïasngewthuh ha ka ïaid ka ïeng, ka trei ka ktah bad ka jinglong kawei. Ngim kwah ban ïohi ba kawei kynhun kan kynthah ïa kawei kynhun, kawei kynhun kan ñion ïa kawei kynhun, hynrei kaei kaba ka kongsan tam ka long, phi hap ban sngewthuh ba kaei kaba phi leh namar ka jingbit jingbiang, phi shna ïa kane ka kynhun ruh ka dei namar ban ïakit ïabah lang, ban peit ïa ka jingeh jong uwei pa uwei, khamtam kumno ban ïa ban long kawei namar ka jingïaid beit ïaid lynti jong ka kam ka jam, ban ai ka jingshakri ïa u bun balang. I Bah Dondy dang pynkynmaw ïa ka jingdonkam ban pynkylla. Bah Sadon dang pynkynmaw ruh ïa kaei kaba ngi hap ban don te ki policy. Nga shuwa ban ban hangne khadduh ïa kawei ka bynta ka long, haba nga wan ha kawei program nangthie na bynta thaiñ West Khasi Hills, ha nga bym poi hangthie hapoh Hynñiewmer u Par Shlong ngi ong, na Hynñiewmer hapoh Jaïaw ka shim por kumba 3 kynta. Haba nga peit ki kali ba ïaid ki bun ki AS Surai. Kaei ba nga kwah ban ong, ban ban ïa kaei ba Bah Sadon la kren, kata ka long, mynta ngi la dep, ka sorkar la dep ban shna ïa kato ka jaka ïeng bos, ïa ka ïing kali hangthie hapoh Mawïong. Nga tharai it's high time, ïa ka long donkam ïa sorkar ba kali ba shabar ki ba pynïeng noh hangthie. Kata kan dei shi bynta, nga ong kan ïarap ïa ka jingblok kali sha Shillong, dei kan dei kawei ka lad ka lynti ban win ïa ki shiah kiba thar ka jingblok jingud jingnam, khamtam ha por long skul. Kiba bun ki khynnah skul, khamtam kiba leit thoh exam, ki slem sha skul, ki slem ba leit thoh exam ba jur palat jingblok. Wat ym ong ba la bun palat ki kali hapoh sor Shillong, hynrei da phi peit bniah bha, 7 katno spah tylli kali exam ki tuid jong jylla jong ngi khamtam ki ïaid sha shnong marwei ka wanrah pynban ka jingkhapngiah kaba shyrkhei. Te ngeit skhem ba ka sorkar lyngba ka tnat ba dei peit bad khmih ngi ïa thaw ki lad ki lynti. Kam dei ka por ngi hap ban ïa kynthoh, kam dei ka por ngi hap ban ïa beiñ, hynrei ngin ïa ai jingmut na bynta ba bha tam. Bad ka jingai jingmut kan long ka jingmyntoi ïa ba bun balang ki samla khamtam ki khynnah skul ki pyndonkam ïa ka kali kamai hap ki leit skul bad kumta ter ter. Khadduh khadwai nga kyrkhu kyrdoh, ngam don shibun ki kyntien. Lei na liang jong ka KSU ngin ïa don bynta bad ka kynhun ka jong phi. Phi don ki duh ka jingeh, ngin ïa ai ka kti kamon ka kti kadiang. Lei tang kawei ka jingkyrpad ka long, to long ma phi kiba ryntih ha ka kam. Ngim kwah ban ïohsngew ba ki nongkali kamai kin shah kynthoh ne kin leh tohmet ïa ki nongpyndonkam ïa kita kali ki nongshong kali. Hynrei kaei ba kongsan ka long ngi hap ban ïa burom markylliang. U Blei Trai Kynrad nongkyrkhu kyrdoh, nong ai buit ai bor. Bad ngeit skhem kum ka jaitbynriew ngin ïa kiew irat ha bynta baroh. Bad ngi donkam ban ïa kyntiew ban ïa ai kti kamon markylliang na bynta ka jingbit jingbiang jong ka jaitbynriew baroh kawei.